khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U District Magistrate jong ka West Jaintia Hills District, u Garod L S N Dike, ha ka 2 tarik u bnai Nailar 2021, u la pynmih ïa ka hukum ban khang biang ïa ki ïew ha Jowai, hadien ba la kiew ka jingïabit jingpang khlam COVID-19, kaba la kynjoh haduh 15% ka jingshah ktah jong ki nongshong shnong na une u jingpang khlam, nalor ba kiew ka jingïap na ka khlam. Katkum ka report na ka tnat ka koit ka khiah, ki briew kiba dang shitom na ka jingpang khlam ki don haduh 659 ngut. Kiba ïabit thymmai ki don 33 ngut, bad kiba ïap hapoh ka district ka la kot sha ka 101 ngut. Kumta kum shi bynta ban pyntreikam ïa ka kyndon pynjari ne ka containment measures, u District Magistrate u la pynkylla ïa ka hukum kaba la pynmih ha ka 31 tarik u bnai Naitung 2021, bad hukum ban khang ïa ka ïew Ïawmusiang, Ïawchyiap, JPC Market, Ïawchor, CNI Market, Ïawthymme, Ladthadlaboh bad ka ïew Seiñraij, naduh mynta ka shiteng synñia ka 2 tarik u bnai Nailar 2021, tad haduh ba la pynbna da kumwei pat. Ka hukum ka ong ba u Superintendent of Police jong ka West Jaintia Hills District ruh u dei ban pyntreikam ïa kane ka hukum.